U MLA ka Jowai uba long ruh u chairman ka MUDA, u Bah Wailadmiki Shylla, u la wan ban ïashim bynta ha ka jingrakhe ïa ka jingdap ba 50 snem jong ka Government Girls Higher Secondary School Jowai hynne ka sngi ha madan Jrisaleiñ. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, u Bah Shylla uba la long ruh kum u kongsan, u la kren halor ki mat kiba donkam kiba la pynpaw da i principal jong kane ka skul, kiba kynthup ïa ka jingdonkam ban sdang bad ban pynheh ïa ka hostel jong ki kynthei. U Bah Shylla u la plie pyrda ruh ïa ka Commerce Building kaba la jan dep pura bad u la pynshlur ïa ki khynnah ba kin shim ïa kane kum ka kabu ksiar da kaba ai nuksa jong kiwei pat ki kynthei kiba paw khmat jong ka ri. Shows our commitment, our unity, our cooperation, and especially our concern regarding the imparting the quality education, especially to our young girls. So I think that the committee really deserve a big round of applause for their hard work have been put in for this celebration. Mynta ngin ïa peit ïa ka jinglong jingman ka.